Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng Khasi Students Union Nongstan Circle hapok ka jinglam jong ba Franklin si Emyang Presiden KSU Nongstan Circle hakas ngi ba ar jong katayo klalet ben not senyang de kimarbam syakador bar snong New Nongstan bakin la pat ben pen pay ki kimarbam syakilang yeng kibla dan kamhok panyo ek jingrap hakate kasngi nakaliang jong seng kala itiru ek PPE yak nolam snong kasnong New Nongstan kena makin la ben penan kam hakabai de bakajing ko yakani ka klamjing pang kuvet kat kendai nelor kinang kat kam ka KSU hakate kasngi lai dan lang ru uba Australia Rashir Sardar kasnong New Nongstan barikwi kiwai no sinyang hagani ka jinge jongi marbun ba kani ka sinong jongi langat puskip kumba santhau no pong ma yin ke kumta kani ka iki ba khoi kalong tin ka khu yani ba ya fi ki seng te siuru kumjo banyo kamet ka bakoi bakya kanom dan kano kataka ting poi sa kataka thong banya yo kataka ting susi ki kitai nang ne sakhamat ikan man bagani ki bro khoi kan long ka wa yai bai yai ranti ba ka khu kan do ya ki seng jong phi kham tam ki siu ba ki tri nam ta kam pai ba wa fin lang yai sakhamat và nó có liên giống như vậy ba và cái nông sông sông đó thì cái mau và cái ấy có ba phí là nó sinh nhang hàng này không có ba ép tóc để nó có liên sông như đó nhìn đơn cái ta cái nó có phân cái ba cái lạ mình cũng biết như cái nông sông sông giống là giống thì tôi nghĩ như tây lăng như cái ba rồi khởi năng ba cái này cái nem siêu giống như lạ bắn penduduk pendam sendan. Datang ketang ai kubi fi berkai khamtam jini kirang badong arngot. Dan lang ni tam ala sinai. Lehibun. Niat kenika jini penduduk balungkat kirang badong ki paradokat barok ki don lang kenika puar. Ni dakaman sim ke jing sokia ke bang yi ki paradok parasnam ki thau ki parathau ki penduduk jung tam ki dok ki badok ki kup siliang sam siliang langba ka jingwan lan shop jung ani ka klam COVID-19 di nakaliang joka sen ka jing sokia jingwan rak di marbam nakabentaban ya kersan lam ilong tang kendiat ilong tang ki beret nrai ni kerman scam ba kinlong ka kum kanuksa ba ka jingya trelang ka jingya teli kalong ka buar di kermaskam ba nakaliang ka snong kin nyerap kamtam nakabanta ki longyeng ki baduk bat ki bala sya jen ir ha kani ka lengba ja kani ka jingwan kani klam di nakaliang ka jongi nyaya trelang bat kum kawi naki banta jo jing sakri ka jat menriu nino senyang kini tiar dibangin IT kani ka puar di kerpat ba kin pedang ya kini pat ni tempauru jing songu jing play jing kitbok kitwang jing ti bat lengba ki ni ki kintian jo jing kitbok kitwang jing ti nang la panang yai trei syekram dengan trei khambaha ha por benangwan ti kendiat kum ka jing ban pencai nakaliang jo keseng ti ngilai alum ya naki paradokot borok nakabenta bangin yo barsenyang kini bat ni penpauru ya kajing kublai ina kabenta ki kiri simet ki balakloi ban nok senyang ti kajing nok senyang jongki kalong kum kanuksa nakabenta jongki patru ba kin nok senyang lam kamtam kini ki ba ki paradok persnong perpau ba kamdon ba kamnyok kin sobha ban yarap lam ya ki parasnong perkau ki bakam duk ki bakam guna namar man perkenmau khniat ya ka tanrai jungi khasi ba ka tanrai jungi khasi tolong ba ki por jo menchuang perkenmau ba habaki hakanu snong habaki snai ka yeng tidak sna bro sna ngatrai kata ke degi sisa ti kata ke jing perkenmau ka jonga ka jumut kolong ba ka jingnya teli ka jingnya trelang bat kaba kumkeni ka puar kaba ngayu ya kata kajing sisa ba mentangin long simet da long la kajong di kumbangin la
le persyang ban pier fencing le jo yeng kajing perkat ka dengiro lantan ha ta ben ti kabang aku ban ong kolong ba ini kala dir terang ini pedin terai ha ka bekum kini ka puat di kerman skam ba boleh untuk ku ya ka senong mai bor ki ai ka jing start ki pinang la bani syakri ka senong ni tip ni i ka jing teri stom ni senong kam tam ni balangat ini ki cases jong ka jong ni ka covid ki ka jing jok jong ka jala ba jong ka jang rew ki kadai namar ba ki senong ki thau ilong ki baklan ha ka ban syakri ya ki nong senong